Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma ha ka sngi Balang u la ong ba dei tang ka kashari kaba lah ban ai jamin ïa ki dkhot ba la shah kem jong ka North East Petroleum Mazdoor Union, NEPMU, hynrei ym da ka sorkar. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Conrad Sangma u la ong i la ïakren lut ïa baroh halor kane bad ka kam ka dang don ha ka kashari. Ki la kyrpad ban ai jamin, hynrei ïa ka jamin dei tang ka kashari kaba lah ban ai, hynrei ym da ka sorkar. Ka kam ka dang ïaid mynta shakhmat. Shuh shuh u la ong ha kum kane ka por katto katne ki nongñiah trok kim hun satia bad dei halor kane la pynlong ïa ka jingïathir ïatai kaba dang ïaid mynta shakhmat. U la ong ruh ba ka sorkar ka dang ïaleh katba lah ban weng ïa kane ka jingeh bad kam don satia kano kano ka jingeh kaba ïadei bad ka jingwanrah ïa ka umphniang petrol bad diesel sha ka jylla, bad u la kyrpad ïa ki paidbah ba kin ym khuslai jingmut bad u la kular ruh lada ka don kano kano ka jingjia ngin sa ïoh jingtip, hynrei ïa mynta ngi dang lah ban teh lakam.